KHASI Hills Autonomous District Council kala khot ya ka jingyalang bat ki bril ka bedon bentalang banyak ren ye ki jing ha ka baydei bat ka jing Shalan Mawshun sha Bangladesh lingba kalan custom station ha ka snang majai usembut CEM uba pensngan NSA mula penpau ya ki jing jong ki nong Shalan mar na ka ni ka than namar bamdon ka Rukom trekam ka babiang ka council kala kular bantau ki kendon bat ka seng Exporter and Miners Association ban yada ya ka jing penunkam bakla bat ban pentikna ya ki lar ki kabu ki babiang kilapan ya ki jing tho halor ki nong Shalan bat ki nong ti Mawshun hapo ka shitayo na ka hima soara bat na ka seng Kumno nginwanra ia karukom penyai kaba ki briu ki jongi ki badai ki local exporter ki nomsha exploit tende baginyo abe ya katri badi bannecha Bangladesh bara jing khot dingi mentaga sngi ina persyang ban kolek lut ya ki jing tip barok hoy bat ina persyang ban suthu do ba ki babun ki exporter ki brand kumal lai sauspa tende ki exporter paga ki ba phamar se Bangladesh ki dantam kumba hojispa